Kumno Donald Trump ula ino ya kiriu paiba jong ka Ukraine haka jingma ka bakrau ban ya ka mamensua ka Russia ka kam ba ka jingsiat jong ka ya ka nong ba sumi jong ka Ukraine ka dei ka batmu ya ki he sipai jong ka Ukraine Henry ka jingsisa ka long ba ka jingsa thombor ka ba sirkhei kala long Persia ya kiriu paiba bat kiripai ka jingyap jong ki lai pu saungut ki briu kala penlong ya kate ka jingsa thombor ka ba sirkhei tam ya ki rupai ba ha Ukraine mentau snam Henry ka ba khambun u Donald Trump un ong bakalong bala ya thu ya u bakade ka jing bakala ka pen pau ba u haban sim ya ka jing khot jong u Volodymyr Zelensky ka bala penmi man hingin ka sni ban lejingo ya ka Ukraine ban yo ya ka jingma jong ka jinghir thma na ka banta jong uhi lada ka jing perkhat jong Trump ka pau bakala kelas tet saka thma khajna jong u ha ka perthei ki jingma ki mi na ka jing bomle jong u halor ka jingle donbor jong ka Russia ki nang pau sina ha Ukraine na ka banta ka kot khubor banta ka sing ngala yakran badun nong thok khubor bari jong ka Guardian Lux Harding hakayo sapang ka rukom thamai ka sirkhei haki jinghir thma jong ka Russia baka ka bakilapen pau sapang kiput halor ka jingkular jong ka White House banesur